Ulong Jakari, Ulong Kabor, Ulong Jing Inapo Bin Im Yangi, Jing Ai Ei Me Shi Jung No. Lei Ulong Kanong Rimas Kem, Lei Ulong Nong Bin Im Nishem, Haba Uron Lem Mani Ong Don Malakan Yale Persha. Long nakabenta chongi, ulong jing pernai, ulong jing shai, ulong chong uhangi kan yai pernai, jing shakti nane kan chai. Lei ulong yang inong tershai, lei ulong nong yada haja, haba ulon lem mani ong non malakan yale persha. Ông thân ca bồn ba khăm khram để tâm ta trong u hi ông thân ba la ban ya ya ki ku lei na u lei long na ka ben ta trong ni ha to jon mo u ban ya le persha. Ubanyale Persha, Ubanyale